step ke bekemen bat ke ai jingkermen ya pi barok ki hep ki beit ki besengap ikani ke program nala ki jong ki yeng ki sen ki jong pi ringkat bat mei ipa I jong pi ni aingo ya ke Jingiaseng khnah balang Presbyterian Nongthymmai ke balala ban pinbet pinbiang ya kani ke program hakapor ke ba ke beshitom kat kani bat U Blei unda kerku ke balang haka jingshakri ki babon ki jongka shua benginya sedang ya kani ke program ngakerpat ipi ki heb barit baro nala ki jong ki yeng nginya pendat ya lagi ketikum ni ngin kabrep ya lagi keman ngin dem ni ki kli syapo tungin ya duai ni aingo me jisu beit bamedang ripen emengi hado kani ke por bat kani ke kalimat don rengkat bat ni kani ke program ke bangin lawan pendep ya ka tra jisu beit kerku iki baro ki bangin yo ban pendep kinda long shisha ke jingkerku iki heb baro ki bapet bat ki basengap ya kani ke program na kali ni ngipani kini baro hakerteng jisu amen hakani ke por Jingrwai lang ya ketu ke jingrwai Jesus Christ uit yang ha ki heb berit baro nala ki jong ki yin sngov ha ban yashim bentalang ha ke berwai ya kini ke jingrwai Bynta ini sengapat ya ke jingpule ke Ktien ke U Blei bat ya ke jingduai nai emaya mika karmo plang manpule na ke Genesis lenong ke bahin riu dekat ke baar puar bat kumjuh ru na ke siti upol syaki Hebrew lenong bahin riu dekat bakat san dia unowa ulale kumta kat bakum baro ba U Blei ulah hukum ya kumta ken ulale de haba ulayai shaslem ulayo ya kata ke jingkular tungin ya duai ko khpa jingi ubah neng nga aingo pamiladan ringkat bani hakini kisni kibalalit no bat hadu menta ni aingo ba mem shimla no yangi watlangi kindu haki jinge ki babun dan ringkat bat kinos ki doktor bat ki breu ki basyam ya kani ke jingpang pelat jangi na kini ki jinge hakani ka perthai ngadoi sngo ini jingrwai jonga ibarit bat ibalingkot hakapurteng Jesus Christ ngapan amen U Blei shibon ema na bynta ke jing pendep ke jong pi ya ketu ke program U Blei unda kerku pi hakani ke por mini yo pat bani sengap ya ka wei ke jingrwai kerpang na idoria We stand here together as a family. We join hands together, lifting praises to the Father above for sending His Son.
we've chosen together as a family to serve Him forever, knowing nothing else will matter in time. We've made up our minds. Through the heat of the day, we will join in the fight till He takes us away, till our faith becomes sight. As for me and my house, we will serve the Lord. Choose you this day, tell me whom will you serve. Let nothing stand in your way. Give the praise He deserves. As for me and my house, we will serve the Lord. Kihab bait baro. Ngis ngongu U Blei ba kum Jingiaseng khna. Ngiyok kani kalat ban shakri ha kani ka U Blei ka belong very special. Ka belong ka bakerpang. Pite Blei ba kani ka U Blei ka long special ka long ka bakerpang. Ho em. Pimtip nei sngap ngani thu ifi. Kani ka U Blei minta ka singi. Kadai ka Christian Home Sunday. Ni ka U Blei ka bakerpang ya ki yeng ki sem Kristan ki jongi. Ni ka special Sunday for Christian families. Tiha kani ka por ngani thu khanai pi Shapang ka way ka longyeng, shapang ka way ka family, ka bala tho, ka bala record, ha ka Bible, ha ka kynthup Genesis. But ngin ya ped ayu ba kata ka longyeng, ni ka family ka don ban hikai yengi, ha ka ni ka singi. Shua bangin ya boy shata. Tu ngin puli lang bat nga ya ka way ka dekot kot ba, bat baro ki hep ki berit sngau ba banyebut na din jonga. Genesis lenong ka bahnyo dekot ka besan ti unowa ulale baro kat kumba utrai ula hukum yau ti unowa ulale baro kat kumba utrai ula hukum yau ti menta ngani thu khanai pi shapang ka yeng jong nu ka yeng unowa shapang ka yeng unowa baro ngatip ba filai tip na ka Sunday school shapang unowa dai ne Pia tip em shapang unowa baro? Ayu Blei ula pak shna unowa? Blei ula pak tau ya ke ying ling? Oh, kan sadon ke flat ke jing shlei day. Blei kan sadon ke flat na ke jing shlei Oh, namar bala pop palat kibriyo. U Blei habau tau ya ke perthei, pet lingkong habau Blei tau ya ke perthei. Pet ke perthei ke long ke be itnat nem. Ke perthei ke long ke be itnat. U Blei hadin bola dep tau ya ke perthei. Ulayan rudon. Dei. Hadin bo Blei la dep tau ya ke perthei. Ulai I baki aka baro ki long ki be itnat.
U Blei ulah ngau bae. Hadian baka layat kapor katu kan ni. Kibriu kila sedang banyak lepop. Kibriu kila sedang banyak lepop. Bat U Blei ulah ngau si ya ke jing lepop jeng kibriu. Kibriu kila sedang banyak lep you kum ni. Banyak penyap. Baik view Kibriu kila sedang banyak penyap. Banyak tu, banyak tiam, pak yang ni. Kia penyap, way. U Blei so bahaya ke ni. Bat ulai akum nu, U Blei ulah ngosi palat. Kum ta, U Blei ulah rai fitik balik nu. Baun penjat no ya ke ni ke pertai. Baun penjat no ya ke pertai. Bat ulah rai baun ulai akum nu, menyanyi ong, baun penjat dak ke dak ka flat, dak ka jing shlei Henry habau Blei upet nang te na jong. Uyo ipat yo noa. Unoa, udei, ubriu, ubahok. Ubayat, ringkat, bat U Blei. Kumta hoi, bu Jisu hoi. Kumta, U Blei ularai, baun pin em no? Baun pin em, ya ka ying, ya ka sem, ya ka family, ka jong, unoa. Khnang baun pin em, ya ka ni ka ying, ka jong unoa. U Blei ula pak tau, ya ka wei ka ying ling. Yes no. U Blei ula pak tau, ya ka wei ka ying ling. But hadian kata, ula hukum ya unoa, baun yalam shijur kimrat kamut wei kan thei wei shinrang na pling kimrat kampet wei giraffe kan thei wei giraffe shinrang wei horse kan thei wei horse shinrang phi ne pet wei lam camel kan thei wei camel shinrang pet bat kila ya rung hakani ka yingling ka jong unowa khadu hadin balarung lut kini kimrat baro pitip larung menu larung unoa kalok jong u ikun jong u lai ngot bat kilok ki jong ki mot baro khoi kanut kibriu ki rung hing noa pet kanut 1 2 3 4 5 6 7 8 doi prangut kibriu kilarung hakaying ling ka jong u noa hadian kata, hadian bala rung hapo kata ke yingling, unoa ula kang no ya ke yingling. Yes no, ula lok no ya ke yingling, ula kang no ya ke yingling. Marsan kang unoa ya ke yingling jayu, pertat ula tiet, ke laili ke thaba, dadon pertat dadon ban laili, one way. One way. Uslap. One uslap. Dah lawan uslap. Kita baru kibah kaying unoa bat kimrat kila lad im. Yes no, kita baru kibah kaying unoa kila lad im. Kita kibam don hakaying liang pat pet kila yap lut. Bat beriu, bat merat. Baru kau kila yap lut. Fi inem, baru kau kila yap lut. Uni uslap, hoi kalau kau Titanic kebahagiaan ni, hoi. Uni uslap, pitip ulan ni akan usngi, ulan ni sau pau sngi, bat sau pau miet, kan usngi, sau pau sngi, bat sau pau miet. Ulan ni sau pau sngi bat sau pau miet. Nak tu ke jingiathuhkhana syapang ke yingling unoa. Nyo artli ki jinghikai. Senap bah. Artli ki jinghikai. Kawai ke dei ka jingkongu ke ka jingkongu. Kawai pat ke dei ka jingiaseng. Okay? Jingiaseng. Kejingkongu ngini pet mo kejingkongu ke beningkong. Habau Blei ulah hukum yau noa ban shna ya ke yingling
unowa shim la kli U Blei shum ong beli me pak snai nga ka ying lieng habu slap rum don kawa hajan ru kam don kaduriau hajan ru kam don beli me pak snai nga ka ying lieng unowa shim la kli U Blei ushu kongo bet ushna ya ke ying lieng hadian bola dap shna ya ke ying lieng unowa ula penrung ya ke lok ula penrung ya ki kun ula penrung ya ki lok ki kun hang ta hapo ke ying lieng baro khon kilarung klem kanu ke jingkeli ki shuko ngobet wang unowa rung sapo ki la shu rung bet kata ke jingkong ke jingiaseng snap ke jingiaseng pan ki hab bait baro pitip unowa bat ka ying ke jong u ki shong hang ta ying lieng sao po sngi sao po mi ha ke Genesis lenong ke ban riu ke dekat ke bakat riu snap ha kaya thu engi bakani ke ying lieng ken kedon tang ko wei ke jing khang nyet bat kata ke jing khang nyet ke long ke baai jing shai bynta fi ki heb barit baro pia shong ha ying dei pia shong ke ying ke belong ke ying lieng no wa em dei pi shong ke ying fi dong chipun ke jing khang nyet pi tang shu ke men step pi play ke jing khang nyet pi lai i ki marjan marpa pi lai ong hi bye good morning dei ne em uno wa pan sngap ushong ha kata ke ying lieng bodon tang i wei jing khang nyet sngap long ko ba shong ha ka ying ha ka senduk kot long ko ba shong ha po kata ka senduk kot dei ne em tang ba unowa bat ka ying ka jong u kim shim la thnum ai ru em pi men ta fi shong ha ying da fi la ya type ban khreh kot i ma hab khreh kot nei pi le you pi pe tv pi le mobile games ru ngat te pi le wat thok enga pi le ne em oi henry unuwa pan bat ka ying ka jong u ngap si ki shong ta sao po si sao po miet don ke ai ru ke jing pen pernia ban pe chabarum yo i don tangi we jing khang nyet kim la ban pe chabar henry kim shem la thnum they did not grumble ki shong hang ta ka no sao po sngi wat sao po miet tung ni pet pat menta hadin sao po sngi bat sao po miet jayu uslap ularang unowa bat ke ying ke jong u habalarang uslap kile kumno kile mi shabar bat haba kile mi shabar unowa ka lok jong u ki khun jong u ki lok ki khun jong u ki leo i yo ni simply rainbow ubalong ke dak jong ke jingerman a sign of hope ya ke ying ke jong unowa bakin la ban sedang temai ya ke jingim nang ni syakman ki heb berit baro ki ying ki sem ki jong pi i mei ipa jong pi ki don kam ya ke jingkongo ya ke jingiaseng ke jong pi ha ke bekum kini ki por ki be bat ki besitong kongo ye mei pa jong pi ha bai ong krekot what do I jubab keliang iki ban ong ka school room long pa krekot shu pa krekot what do ong kumta shu kongo ben iki kongo ye mei pa jong pi haba ki ong pi de ban lek khoi ban sat bahai la ki ti ban pen khoi phai la de kongo ye mei pa haba ki pha ban yarap ipi ki kam ki bapon kini ki por ki long ki por bala mana bala khang yengi ki heb berit baro pi hab ni shong em ki ying ki sem la jong phimla ban le ki school phimla ban le shaki
Sigi jaka penyelek ka syamadan, bani kenjat bol, bani mare. Pimla ban let ban visit iki parlo ki jongpi. Pim shimlala ru ban let. Sigi ying mani ki jongpi. Henry ken mau. Baki ne pat ki por. Ki long ki por, ki bakordor. Bapinla ban tip. Yala ki sap lajong. Ki don shibon ki kena. Hakum kini ki por. Kilanang ban kling tiar. Ki bam juk tai ka tiar menuru. Namar balai bam don nong erap hiyeng. Ikong iba ju tre hiyeng imla ban wan. Dene em ti pihak ban le iban tre hi. Kilanang ban kling tiar. Kilanang ban od jor. Menyerap ini ban od jor. Ki kena ki bam pat jubat ya katari menuru. Kilala ban bat ya katari ban od iki jor. Ki kena ki bam pat jubat yo sensar menuru. Kilala ban bat ya ki yo sensar. Kalong kapor kebahikai yangi bengin long ki bayaisha. What jutnum hakabam hakadi. Kala ban long kapor ke bangim yo ban bam iki bam ki di kumba ni jubam hakipor ki besuk ki besan. Bambet kat kabaai ime ipa yapi. What jutnum ong kani ngambam kani ngambang. What jutnum shu yaisha bet batki. Bat ngedengit scam bakum ki kon kristan. Ngidon ka jinget ke bascam. Baki ne ki por ki bae. Kin sakut no shen. Bat ngedengit scam ru. Baka jingkongu. Bat ka jing yaisha jong pi shipor. Kan sa penlong pat yapi. Ki kena ki belong adekar. Ki kena ki belong disiplin. Kan penmi pat yafi ki kena ki bedonnya ke mensim jong ke jingiaseng patience. Ki kena ki bakam ngau thu kamut iu ban imduk. Kamut iu ban tengan. Kamut iu ban syak shidam. Penmi pat ki kena ki bedonnya kata ke sense of responsibility. Ki kena ki badon ya ke jingkit clear. But pin salong ke jingermen ka lawe ke beting shan ya ke balang ke bapi pidon ya ki ying ki sem ki jong pi but ya ke ri ke eat ke jongi hi barokoi. Ha ke bawai no kumbalar wai. Through the heat of the day we will join in the fight. The kumta ru ngakot ya ki ying ki sem. Ba lengba ka jingshit jong ka sngi. Ngin ya yeng. Bat ngin ya le ya ka ne ka jing ya le. Bat kumba la pulis dang ha ka bas dang. Ngin la ban job ikine ki jing e da ka jing ya sha. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Hakani kapor, aingo iki kena baro, ki bala pelong ikini ka program ke bejob. Nang benta ka jingisim benta ka jong pi baro, U Blei unda kurku pi. Nginyawai no ikini ka jingiaseng, da ka bangyarwai lang, ya ka tu ka jingrwai, ringkat baru Jisu. Ngakot iki hep ki berit baro, nak yeng ki sem ke bapipidon. Bapenya shimbenta banirwa shirhem ni kini ke jingwai ke bapia nang lang. Hadian kata ngin ya ong lang ke jingwai utrai bat ngin se kerku penwai. Lem baru lem
Hak ni kapor, ini dua lang ke jingduai ke jong try. Ki hep ki berit barok na lagi jong ki yeng. Sengob ha banyak pendat ya ki ti. Ngin kabrep ki kman, ngin dem ki klik syapo. Ngin dua lang ya ke jingduai ke jong try. Go kepa jungi ubah beneng, long ke bekut ke kerteng ke jong me, Wan Khynnah jong me, long ke mon jong me, ha ke kendo kumbah beneng, to ai hengi menta ke jingba menjongi, ke bahla ke ne ke sni, wat ma bruengi ke ringkang ke jongi, kumbang ngirungi ma ke balik sni wengi, wat yalamingi jimpen shoiru, le to sumbaringi ne ke besniu, na ba jong me long Khynnah, ke bor bat ke burom ru. Halakarta, amen. Haga bawai no tu ai ba ke jingai ke jong Jesus Christ, ke jing I ba ke jong U Blei kupa, lem ba ke jingiselok ke jong mensim kuat, kin long lang bat ni. Amen.